kepor ngadon ya kenika kubur keba kerpang hadu kata-kata sim ya kenika kubur ban pensapriang sim ya kenika kubur ba kanlong ru kawai na kijing hikai kijing penbena ba ru kom kijing maham sim ya kenika kubur kom kijing maham kom ka warning namar nadu mentak singi santarik kabangila penpoy ya kenika jing tho na kaliang jogi kasang sama himalang rin Syaka office jong executive engineer jong karanikor subdivision PWD bat ladang idang lap nang ni syakmat nakaliang jong kaseng ba nakaliang jong ki officers lani jong ka department kadang yai peteng banle ya kanika kam kabagi juk practice daki post nem haduk kan ngi ke khidmat kan mau bah kadai jing bakli kadai jing kitli jong ulani ko officers dan jong ulani engineers jong ka department ban kitli naka tulap jong ki ban siu ya ka bill jong ki contractors balai ngong komta kamdai ka pathamai kadai ka baro ngi tip pat ba kata Paka jingyo repair ya kesurok napo wak gaji siapo rilang. Naduk kan ni kesini bat naduk kan ni khidmat ni pak kan ni jing maham kalong ba. Lada kanu ka office kadang pelat ya ka bill. Jong ginu contractors ibayok kam claim da khot ka open tenders kan mau wat kata ya ka public fund. Dan ni ka pisah pat ba. Ai ba utau MLA lani MDC unkit klik nam taki contractors ki jongki nakatulop ke jongki lani kita ki officers lani ki engineer ki ban sei nakatulop jongki ban ai bill ya kita ki contractors kani ka kata ya ka hok jongki pajba ka kata ya ka hok jongki contractors kimyo ban perform ya kata ka talent ke jongki ya ka sap ka jongki ya ka jingla jongki bentre kat bagi renew ya ki kot ki selaman la usnam ki renew nadu ka professional tax nadu ka GST bat ki wei kot jingdon kam tama kim yo kam namar balai kim pendam ya ki MLA ki MDC ki pendam hakinu ki political party pat kani ka jing ai kam tang ya kita ki leader umdai tang ki nong thabut ru ya ki leader jong kita ki political parties la ni ki jong ki MLA ki MDC kadai tang kawi kabut ban kring ya ki nong thabut ban kersan ya ki bat ngi kom kasang samla ngin rat deng khong bat ngin pendu judge non naduk mentakasni bat ngin sapek kai larang don em ki engineer la ni ki officers ki badang nut ban alot lan ban plat bill ya ginu ki contractors claim ka open tender ngin sapek claim ka open tender kajing ma kalong ba yo ki hap ban plat lani ban siu bill ya ki contractors na katulop ka jongki om bangisun nitip bagi degi produk persnam ki jongi ki officers ki engineers ki badon hapok gadong athan tang ba ni kwa barat dengkong ya ki illegal activities kani gadai ka illegal activities ngim kwa ya unol ni kanu ru ban rong bakdos ni kran lupai kata bat larang ilap habang ikwa banrat dengkong ya usok ubajau ya usok ubaktang nginum penhap dan nginum kawang mau kisok henry ngin kat bat ngin put naduk ten riding kenang bau tau ding unum seisuk ya kisok ki bajau lan ki baktang kata kadai ka kubur ka pengikwa ban pensengau lan ikwa ban penpau hakani kepuar namar ba kidon ki cap ki ba nakaliang jong ki politician ki MLA ki MDC ki use ya ki nong kersan bat khamtam ki leaders haka kam ke jong ki bat ki berngam ki balada pempoi haka kam klani ka program ke jong ki ong ba kin pendu ya ka bills ke jong ki kan mau ba ka bill jong kontraktor kam dei ka individual fund jong MLA ni MDC ke ka public fund ke ka pisah jong i pat ba bat ngin pet larang don em kita ki officer ki ba misuse ya ka pisah pat ba
Bat lada ki ai kam ye ginu kontraktor klaim ka open tender kan mau bah bakata kala dei ka misuse ya ka authority but misuse ya ka public fund kata la dei lupa haga corruption but misawan ong ba kibakum kini dei ban kutno na po gadong kathan but dei lu namar kani ka system kaba kum gadong kathan ka jongi kathan waslong do kathan wa gaji kathan plang dilon kathan tenrong mopat kathan plang mopra kathan momlu kathan walangpa ni sertok kebangi hab ban lej sipau kenta san kenta hajaka bangin travel tang arpo minute nomor belai habangi lej don kam siapo civil subdivision habangi lej don kam siapo ki blok ni hab ban yat leng bana mo korwat bat ni hab ban travel kumbar san kenta lada dei bangi don lupa ke surok ke ban naplang dilon dan nala wa kaji syaranikor ni don kam ban yat tang arpo minute perkhat ka jingtrei ki penlut 10,000 ki ya drobil silak bat kat kum ka RTI kadon kani ka RTI hakti jonga menta ngilap baya ka srok nawa kaji satip rilang ki penlut na menta ban repair daki kulur tang ba habakut ngi itang basuthe khandau ngi itang basuthe khandau maswan uslap ndone isu bat portelang upat ba ubam pumpung jin lada ka department jin lada ki nong mikmat ki don ka jing saukia haba kila penlut daki kulur kala dei ki ban penwandur kemwei ba ki dei ban le namta panwan ra ka jing yo nong ba ka jing mentoi jong pat ba lada dei ki ban siang rong tang 10 kilometer ka si snem ru haka san snem la yo san kilometer lada ki siang rong na ka skim repair ka ba 10 kilometer haka san snem ngila yo san kilometer hanrei ki penlut daki krur tang ban sulit the khandau ban bam pom pom portelang bat ban yaj surok sniu hak polior nasau ban penram jur ya ka bakum kene bat misau ban pha kene ka kerwo bat kene kubur ka longba nakaliang jongi ngin penkut ya ka bakum kene na pok ka dong than ya ka illegal activities bat bangin penkut ya kene om bangi target personal yo no officer lani kinu ki engineer tang bangim ban se ni hab ban le ya ka ai ka bangi dai ban le bat ngi kwaru ban pha ka khubur bat ka kerwo ka longba kinu ki officers lani kinu ki engineer kim dai ban su ko ngu kat ya ka ai ka ba hukum ki MLA ki MDC tang ban ong ba utai udai leader jonga utai udai nong kersan jonga phi dai ban ai kam ya ki pet yo phi su ko ngu jubor ki MLA ki MDC yo ka kata pat ya ka service ke jongpi yo ka kata pat ya ka service ke jongpi kan mau phi serve nam tau pat ba phi serve nam ta ka department om phi serve nam ta ki MLA ki MDC kata ka dei kerwo ka basai bat aswa bangan penkut ngasau ban keren hang ni na banta MLA MDC jong ka dong than ka long ba kajing sertok chok pat ba ya ka surok nawa kaji saplang dilon kala dei daki post nam kamdon jingmut bandon MLA bandon MDC ngi pat ba no sosnong ngi mat ya kajing sertok don gi basa ong ba ngi persat development tang ba em ngi klam dawa ya kata ka furlin ngi klam dawa ya ka airport ngi klam dawa ya ka railway ngi dawa tang bapin ai black topping ban siang rong ya ka surok nawa kaji salangpa terter ban mi syaraniko kata ka digijing dawa ka jongi watang ya ka surok PWD road phimla ban siang rong wat wan terwa ngi menta ya kata ka furlin kata ka tenlin ngim dei ki bit bat lada na kaliang jong MLA MDC umdon ya ka jingkit kli ban perkhat namta ka jing mentoi pergi jing yo nong pat ba nong sosnong ya jing jong pat ba nong sosnong ubahap ban yat leng bai kan ke surok na wa kaji syarani ko kan poi ka por ban nakaliang jui pat ba ngin sim ya ko ke senjam ke bangila ban move da ka PIL sepo ying ka syari bat ladangi poi ha kata ka bentah lan ha kata ka por ha kata ka klipmat kan dei ke jing cak buram namar ka pau ba ngim don MLA ngim don MDC ngim don nomi kemat bat ngin up ketu kat nepor ketu kat ni benai bau MLA lain nomi kemat jongi penti kena ban wan ra ya kani karoi kapa
ban penting kena ba ngidon kinomi khmat hapok ko dong kathany bat lada kamdon ga jing penting kena ba ngidon nomi khmat hapok ko dong kathany ngin hap ban lum yu paj ba ban mi se khmat ban dawana ka sarkar bat lada ka jing dawa jongi na ka sarkar kam urlong ngi hap ban tit jing khang sha ki weipat ki authority ki ba kin snap ya ka sur bat ka jing ka shon jongi paj ba na susnong ka himalang rin ka dong kathany ka jongi ka penmi revenue la kumnu 100% pan pesa ya ka state Meghalaya te balai ngin mat ya ka jing im ka ba sertok hadukat ne te na kaliang jongi syaban penkut akan dikepor kalong kata ka di ka khubor ka message sya ka Ranikol subdivision PWD roads sya ki nomi khmat sya ki officers pat sya ki nong kersan ru wat nom sngoper namar ba ngi klem shun yapi handai ngi perkhat nam ta ka bit ka biang bat ka bha ka miat chong pat ba no sosno namar menta ngi snow ba kalong ka ka ba bian bat ka kata ya ka public fund ban ong ban shuya siang surok shuya the khandau sipau arpo wajar ya drobil pat dagi silak arlak dikata ka dei ka khubor bat ka message ban nakaliang jungi nang ni sekmat la dangi lap ba unu kontraktor udang yok bil ya ka repair ka banawa kaji sapo thep rilang klem ka open tendar ngin sapet namar ba ngin sa ai da ka bateng bat nginom ai jam nang ni sekmat ko blai sipon